Ka jingshong sha thangan jo ikong binda CM kalapoy sha kasngi ka basaw bat hagani kasngi ki pajba na kaleng kathan jong ka ribhoy bat na shillong kilawan ban ai jingkrshani ni long kemi haga janmi jong kasngi ka basaw ki pajba kila perta pinrami USP ka East Khasi Hills uritu Raj Ravi ublalej banyalam jubor ka kong BCM banle e ka medical check up kila perta pinram ru yu Preston Tingsong ukon rat ki sangma mari kiwei ki menteri sarkar Kumban shupin kin mau ka kong binda si em ka badega nongshong shnong jang ka thain riboy kalas dangai ka jingshong sha thangan klembo upor ka jong ka hadian baka surok ka bajangai kumbawa sanpu pra kilometer na nongpo umden sha sonapur amshem la pentre kam satya mentala khatan snem AA wala na kaliang katanat sorkar kala dep ban pelat ya ka baha pisa sedih kada wai ngan sandek ka ka bagi ong kulai ban tang ba acuang ngan dayu aswaya ka asura na ka tiga jong ka ka bagi ong kulai ban le ai doktor ngaburam ya pinga ija pinga ngau buram ya jing semar ka jong pinga indre ka jing le jong ka ko bele kan ngam sa tenat ma biang ada doktor ma Kalian juga pegawai ya kecil ke sokor ban ayah kan insurance na bentar ke sokor ini Andrei na kalian juga pada sasisin na ong ba ngampat la ban weng ya kene ka jiya ki ke jonga lada ngampat yo ya kata ka insurance ha ka ti ka balong kum ka promis na ka sorkar syanga dengan ngampat la ban weng ka ngadai ban yo kata namar ngampat tip kata namar kam don ti jonga ha ka insurance ngamtip ka don ya kata ka bakila krian ka social media namar na kalian juga ngampat tip ngampat yo ngampat mat ngampat page na kata kada ngampat la ban weng ya kene ka jing ki na kalian juga ka kuat bikin ayah ke ti jonga ya ka insurance na kata ha ka tu kata dashin ya ka namar balai bang ong kita ngam don jing shin ya shu ya ka sarkar jungi namar kala thok ni la bun sen na kata kada ka dai ban ayah ka ti ke jonga khanang bangan shin ya kene ka sarkar jilla ka jungi ngan sampai dia kata ka jing tho jong ki na kalian jong sarkar hangda la da ngalayo iba ngala hun ya ka jing tho ka jong ki ngan weng ya ka menta ngan weng ya ka